Ba shi bynta miet la best, la ïohthiah ne sop syngkhlieh ba jem bha. Jem bha. Khublei phi paralok sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka vlog ka jong nga. Te kane ka por kaba mynta pat nga kwah ban pyni ïa phi ban ïa share bad phi kumno nga pyndonkam ïa kine ki jaiñ kiba ngim pyndonkam shuh lane ngi lah ban ong ki jaiñ kiba la rim lane ki jaiñ kiba la jot. Te khlem da pynslem shuh ïa ka por, ale paralok ngin ïa sdang noh. Te ha kane ka por kaba mynta nga mut ban suh syngkhlieh. Tang ba ngan khap rit shuwa namar ba lada nga khap rit shuwa ka mut kan kham suk, kan kham jem lada nga syngkhlieh ruh. Te don na pdeng jong ngi kiba pyndonkam ha kaba suh na bah lane suh cushion ha la ki jong ki jong ki jingdonkam. Ha ka jaka ba ngin shu thang lane shu bret te kan long sep ei. Lada ngi pyndonkam pat de ka la long, ka la wan to ka ktien mo ba ngi reuse lane recycle biang ïa kiei kiei kiba ngi la bret lane kiba ngim pyndonkam shuh. Ka long ka don jingmyntoi biang kein. Jaka ba ngin thied na ïew ruh ka la kham save ei ka pisa lada ngi lah ban leh hi. Te nga ruh nga ju leh beit kumne na ka por sha ka por. Tang ba kane ka kynshi mynta sngi ruh ka la long luiñ bha. Ka kham slem, ka kham shim por ruh dang khap shuwa kumne. Tang ba kam lei lei. Te mynta peit kine ki jaiñ nga la dep khap. Pat ngan shim sa kane pat. Ba kan heh ngan suh ha ka dur jong ka sop syngkhlieh khnang ba ngan ïoh thep ïa kine ki jaiñ ba nga la ot hapoh. Khap shuwa. Ani nga la suh khrai lut ba nga la khap kynshi naduh mynne, mynnin ruh nga dang shu dep trei kper ta ka daw. Te ngan kylla shuwa da kane ka dawai, kynruh bha, hap kynruh bha shuwa ban kylla. Kane ka dawai shu pyndonkam bha baroh shi ïing, ïa tah lut ïa kane ka dawai, kane ka dawai ka dei ka dawai Khasi, ka dawai kynbat kein. Ap ngan pule ïa kine ki jait jingpang kiba kane ka dawai ka ïarap, ki la thoh hangne jingthoh. Umphniang dieng jyrmi, ka dawai kylla ba la shna da ki kynbat, kaba ïarap bha ïa bun jait ki jingshitom, kum ka pang mat, suk tha por poi bnai kynthei, bym lah ïaid ba teh ki thied ki jaw, pang jem ha ki khyllung, bym nang ïohthiah mynmiet, tonsil, tha ba ïong khlieh, jyrhoh, shu kylla ka ïarap, sinus, nangta bym lah ïaid ha ka por lungmet, bad kiwei kiwei de. Ka long ruh ka dawai kylla kaba bha ban kylla baroh shi ïing, ban pynaram ïa ka met ka phad. Te ka long shisha kumta paralok kumba thoh hangne, ngi ruh ngi shem ba ka long kumta ka ïarap bha, te ngi shu pyndonkam, ngi kylla naduh ïa ki khyllung haduh ki rangbah. Te ka ïarap bha kane ka dawai. Te lada don na pdeng jong phi kiba kwah lang, te ngan sa ïarap pynbuh ïa u number phone hapoh description box. Khnang ba phin ïa ïoh lang, phi phone ïa utu number, phi kylli hi, bad phi lah ban ïoh ïa ka. Ni. Shu khrai palat ba ka dang ni. Ta shu dawai ta kham aram. Te, suh na mynta kane ka sop syngkhlieh. Ngam dei ban nang suh jaiñ. Tang ba ban pyndonkam pat de ha ïing nga shu pyrshang beit nga suh la ka suh. Ka long la ka long hi. Nga suh beit da kine ki khyndiat da ka kti ngam don kor re. Te ïoh kylla lut u ksai ma Bren. Te sa kyrdat lut. Te mynta nga la dep suh peit. Nga la thep la khyndiat jaiñ ne. Te peit kein paralok, kane ka sop syngkhlieh mynta ka la long ready. Te to sa tang ba ngan sop sa da kane ka jan sop. Sop syngkhlieh khnang ba kan itynnad bad ngan ïoh pyndonkam noh. Tip top. Shibit miet la best, la ïoh thiah ne sop syngkhlieh ba jem bha. Jem bha. Te tang kane paralok ngan pynkut noh ïa kane ka video ha kane ka por, bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka vlog ka jong nga, te sngewbha kyrshan lem da kaba phi like, share bad subscribe, khnang ba ngan nang lah shuh shuh ban pynmih kiwei pat ki video. Bad tang ynda ïashem pat ha kawei pat ka por. Bye.